ngi de ken huntem dalariti but hakabom ngidoni sani manbha hakaksing ngidoni prangs ngi walang but hakadui kara ngidon yei banshai mukhim kagerteng jonga kade dalariti gretin khanayo but hakane kapor ngidon artli gijing roi ki bangan ay tamat jompi kajing roi ka bening kong kade ulum so pet beneng but kajing roi ka baar kade ketmei ban pensa belatau bat ben bet ben biang dak ni ken honi akan men lo finya so tenat igini jing roi ki ban benne pensa ekriti ke dustur ban ben ken mau yipi kum kita ki kaitor ki semping ngatharai ki de ka kamram ke jongi jing roi ki ba ben men sim jongi bangin pen sngo shapi ki pat ba e jing rospa jongi ya kan yam kurkom ya ka riti ke dustur ka menta kaladon ru ka thok katar ngakwa banai ke jing kublei I amabel ru nakamenta ka kwat ke jongi badru hagini kapor nashime gini ka kabu bangan ai kublei ya baro akibawan hagini ka festival hagini ka singi kublei shibon Jing start ka per